Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukertong kaseng National People's Party na Mausunram constituency uba Alvin Saukme ulaong bahaka election omday ban Kensting wadlada kakanhun UMLA barim uba HM Shangpliang kilawan ban Kershan. Uba Alvin Saukme ulalit ban thep kerteng yalade haka office deputy commissioner ka East Khas Hills mentakasni satjan haka jingya sanran lang UMLA barim uba HM Shangpliang bat kinongkit kam ke NPP Mausunram. Uba Alvin ulaong bahaka jinglong MDC jong u ulawan ra shibun ki an banyada ya kajat benreu bat ki padba kin penjob biang unda pen klanchu shu ya kariti ke dustur hapo ke KHADC to ba alben ki tole mengi mentah den bela file mission mentah pindah cepat ba ki imat ke bangsan ba pindah mentah cepat ba to ka banding kong pi kemat ke bangsan nak leng jonga ngai iba kidang bun ki hima hapo ke jimpe jong ke sik kong su ke jongi kidang bun ba hadu mata kim padon ki ak jong lade wala ka thain ke banga pek mangaru kidang bun kini ki hima hadu mata kim padon ka ak jong lade ting ngasngo bangi dongkam ba ki hima ba kin don ba kin codify ka ak jong lade khnang ba ginlah ban prince camp ya ka customer practice ka jong but ka benta ka baar ngasngo ba nakaleng ka jonga dan iwan poibeng sa kapor nakaleng jo ka party ru ngasngo bangi di ban budin ya kini ka 125 amendment jong ka central government namar ba kini ka nyerap sisa ya ki district council ki jongi hakabai dai bat ki direct funding ki nyerap ya ki snong ki thau hakabai bat ka roi ka para sidin pin rusnam ki mat ki ba mat ki an ba pila pen sa de ndri ngatrai pilai ya kini kliap singi ngidan ka dorbar ikter jong ki paiba hangte hapo polo ya ka ba ngilala banwarra ki bills ki prepare ki ong ya ka elega administration act ya ka ba kumno ngi penklan ya ki dorbar snong ki dorbar hima kumno ngi penkubor ya ki senglong keme ya ki seng samla bat kumta ter ngai i ha ki limba kubor bat kadiga jingsisa ya ka ba hadin nyopo arsnem ka district council ka wanra ya ka land bill kene kadiga big achievement nakaliang ka jongi ka isi hangte but piong kiwi ki bill su akbade buka lineage bill piong ka waste management bill but kiwi kini ki ba dongkam namenta kari bat kajat pentiu ka jongi yang EP ya kun persa ma pi ban ba ya pliang mentai ba chan pliang ya kersan ni pi don jingkerman ba poisok ka thong hot election kano election kamni ka basuk hot daka jing so comment sisa nakaleng jonga bat ki noksan jonga ngi priang ya ka team jong iba hima bat ni tre ringkat lang te hendre kumanga jong election ngimla ban Kensting hendre ki kam jonga kila kham sawa kham jam te nganget ba ki pajba jo ka Mausunram constituency hi kidang don ka jing sania hanga limba ki kam ki jonga ba ngadon ka jing kermen ru ba impoi bang sa ka thom isi pops council gila jab kan pas gibul pero dengan ikat bah kok ka eksekutif ku jongki ni kasi nang tako dilang punya ulat lai menjot but dan pot ki political party so he tingang bah la tangga agent ke igo ya kata ngong fi ngim dongkam bangin kerentang dak tin hendang ngi dongkam ngi dongkam man penyi dak kam te kam kan sakran khamjam na thai pilai kini ki bills bangi lawanra kini de kimat ba kongsan nam ta kajat bendre ko jongi te ya kita ba kren ne bahala patta idri ki paj ba kin sa jak segi man ngim kren lupai kata nang mata hendre ki paj ba ki ka kam bangi datre bangangit skam ki don ka jingsania hakne ki isi ka bangi alam ni boros kata adu ko na fisus kamanta pilek biang election nomor ba mentah pihak kun persia yu kertong ba penyeng wa male UDP ba suli but ya kertong jong ka VP ma ba job na job ya ka MP ka MP ro klan ma ka VP ka ek thong ba ka ek jis ka jong pi man tak lek jas tak ba ti kumbang o pi marba ki nga di string MDC ki kam jonga kila sawa kham jam hot nginum ka bakongsan ka di ki bills ki bagin wanra napo district council marba ka benta jong district council ka di ban penne pensa ka ti ka dustur ban yadai ka khndo ka siap ka jungi bat nalor kataru
namar ba hapor arja ka kenai hapor bangayang akan ma bangaong kata kentin ba ong ba ngandai mga umau jengking hapreng ka Mosram konstitusi bat ka solka bat mentaru ngangit ba kum uta leader jong ka parti NPP dangalaan po katong ngong ipi sibon ka kabungi don banwanra karoi ka par po ka konstitusi ka jungi ka konstitusi jungi sia kadang de konstitusi ka padang khamsa din nakiwe nakermen ba nakalian jong solkaru kin kampai khamat sia ka Mosram konstitusi namenta karoi ka par namenta ka bit ka biang jong kipai ba jong ka konstitusi UDP bat kortong pra ke kan OPP dan em gajing nam dan ni su kitbok e barok ki candidate nakalian ko jonga but kipai ba he kita ai ka juba ba ka arsau tarik Kadang ni ka political party na mit mai man pa. Kay way tu betik fra. Kay hadu kan no kan kata je ki way party sen tai agani ka election man pa. na ngam padang ong lupa namar kadang day ka por bangit pray mata namar ba ngan su judge lupa mangaru ka ngaso ba kamday ka liti te kum mga panpaw pi mane ai ki ba ai kin sabatay namar ba baro ki ba ki don lala ka nongrim tengi kum ka party ngi don la ka nongrim jong lade makido ki don ka nongrim jong lade te ai ba ki ba ai kin sutu ba kano ka party ka ba kita ki nongrim jong ka party ki ba kham scam namanta ka laway bat namanta ki pateng ki banon